Steng segi kebamta ngamla kan penpau jisu ningkong yu beli try kenran ya kebau la don dekat lembar ni lang baro kibala poi haga dekat jaga haga dekat steng segi kebamta oh nagaliam go jona ngadap da kejingkemen bangalapan poi syakani ke senong ke iit ke jongpi ke senong mawati kaba ngila jual snow but hagini islam kibala litno lesing la nong ba ke weni kisnong kabo jual snow ba habide bagi kren habide ba ka politics namar sibun kitau kibaron kabo jingi dai ba ke kisnong ke iit ke jongpi nre hagini ke por ngadap da kejingkemen bandon rekat lemat pi banwan da lagi jong ka met badalak jong ki khmat banyui ya gani kisnong ka bait ka jong pi hot kumla pinithu agani ka jamit ka bamta ka kerteng jong ari ba bright sarwal marbanyang ngade amade jong ka molai but kadaw ba jong ka jingwan ka jongi banhiar sa gani ka constituency ka bait ka jong pi kalong nagaliang jong ka voice of the people party ngidon ya gani ka bangilet keleng-keleng ki jaka bat ki constituency ki bapher hagaba in berum dekhot syak party ke jongi bagani ke jinglang hagani ka stensi ke pamenta kadai ke jinglang ban berum dekhot ya ginu ki badan ke jingthu bar ke jingtrang ban ya trailang bar ka voice of the people party bar nge scam kene ke si kanong ke si ke bangsa jingken mau omdei tang namta jonga ndei tang namta ka party ke jongi ndei ke si ke bangsa jingken mau na ka jong pin we kinong song sinong jong ke sinong mawati bar kham tam lele kitu ke beladam lupa ke museum ke balas tu lupa rupan yang nongrem bag voice of the people party kayen bag ke balap khmi lanti la slemba balano bag voice of the people party kanwan yo kejan bar hak ju por rupan barwan ban si lama hagane ke sinong ke bayi ke jongpi kane ke si ngawang epi kane ke si ke bansa jingken mau bak ngawer ya pi we kinong song sinong jongre sinong mawati ke bayi ke jongpi wan syakane ke lempung ngane ke por ke bamenta wan syakane ke madan haga baningkong e swaba ngin priang ya pi banrung kum idkhot jong voice of the people party nagaliang jong party idap da ke jingkemen mangidon ni presiden ramba hapreng jongi ni ke por iba aden melal saimon iban shim ya gabenda ban penso ni ya ga nongrem ga baskem ga voice of the people party ga yen bat omtang ya ga nongrem nai khamtam ban pensha ya pleng jongi ya ga jinglong jingman jo ga sinsal khadar hagini ga ski ba kisnem ki ba menta ki ba lamat bat kum ba galong menta ninyo e ga jing bchai ka ba khambnia ba ka ba khambun nagaliam ga jongi kum president rangba jo ga voice of the people party nagaliam ga jonga ka jingkren kanumdei ka bajrong enrei ngaskwa ban pinpau khmat jompi ni por ka bamenta banong ka por ka ladei bagum ki pada ngin sothu yala ka jong ka por ngim dei ban sha penbiet ngim dei ban sha pen phame hagita kinong ilam ki baju stenat banon man penbiet orang ba ya ki pada na ko ka por sha ka pan ka por ka ladei yang ikut cepat ba bangin suatu yang kabur ke basisha ke jongi kumu cepat ba kenal niem hagni kabang kapertai bat kasinsar cepat ba nanti tak kami orang ketian pereng ke demokrasi karukom sinsar hagni kari India ke jongi kadai kabangi sinsar cepat ba nanti tak kami orang demokrasi ngaskwa ban perkenal hagamat jompi ni por kabamta habai ong sinsar pai ba lani kene ke kentian demokrasi kabang iyo akentian pareng kene kentian demokrasi kamdai ke kentian kene kentian demokrasi kamdai ke kentian pareng hiru enrei kadai ke lawan nak ke kentian Greek bat kadan arti ke kentian demos bat kratia ngisayo demokrasi demos bat kratia kamut you demokrasi lani demokratia kamut kabor kajong upat ba lani tamu yang ketin pareng people's power kabor kajong upat ba baden makata daw bamawan lani kasinong mawati ong kum ki pat nong sonong constituency kani constituency ko ba kajong ki kirong kam bat sutu
ya ka bor ka jong phi ka bor ka jong pai ba ka bala ban pen kala ya sibun ki ke ba kham tam le ka bala ban pen kala ya ka senshar ka khadar ka balong ka badong kame ha ka emlang ka salang ka jonga ka jong phi wei na ki president jogari Amerika wong kumni bat kalong ka badong kam yang iru ban sotu halo di jingkren jong ni president jogari Amerika ubla lenno haswa jongi uni abu ukren kejulong jiman joga politics wong kumni wong you might not be interested in politics but politics is always interested in you kabamut ba lesi kibabun kem sotenat ya ka politics bakatang yi ni islam segi balalino kalau kejingsya abangi pai khamtam abini bakani ka jela abini ka jongi bak khamtam hangi kum ka jat benrio hila banum sotenat enrai ni hapan sotu ini kawai kumong ni president jogari Amerika enrai politics will always be interested in you people are not snat ya ka politics enrai ka politics pan kan don bentabe hamanna ka jingim ka jongpi karai ya ki baro jong ka jingim ka jonga bat ka jongpi nila banong ngem sotna enrai ngarong ka jongpi ni upor ka bamta ka dongkam yang ikum upat ba bangin simkia ban sotu ka kani ka politics ka kani ka sensyar ka khadar balingong kalong ka badongkam namar lagi pai haga emlang ka salang ka jongi ni hapan sotu ini gawai ki sosi ne ki sotenat no ka politics ka ban rai ya ka jingim ka jonga bat ka jongpi ngaskwa ban kenau hakamat jongpi ni upor ka pamenta ngatrai nginum 4 klet 4 aslam tangkatu ka aslam hapor buwan ni uklam covid kai ka baja ka bangim jumbudur bakum kani kala berwanja hapo ka emlang ka salang ka jungi ka poy hadu put ba ka sorkar ka khang wat jingi bangilek sa ka jaga ka bangi julek ban mani blai ka ja bat kala ja hangni ka sinong ka jungi kumno ka ja amari hapal sotu ya ka bor jong ka politics kadi ka barai ya ki baro haka jigim ka jonga ba jopi langi pai saka ret keriang ka songa ka politics ka songa sensyar khadar langi pai habire ba ka pule ka puthi ka song haka sensyar ka khadar langi pai habire ba ka kot ka khia ka song haka sensyar ka khadar habangi pai habang ba ka khai ka pateng kadai ka sensyar ka khadar ka ban rai kumnu kita ki baro kinlong dei nama tara ne upor ka bangta ka voice of the people party ka wer ya pi iwei hoi hagi por ka leno nginya imkwa ban keren ni ka politics ngar wadai wei ubadon baru bolong kumbolong mapi namar balai habangi pet hakita ki por bat ki snam ki leno habai keren ni ka politics ka dei pi bangin yang ya namar ka politics ka bajabo ka politics ka bakenriang bat ka politics ka bakutang haga jing tumbit beriu kata kapenya yang apa jadi enrei ka voice of the people party kaya were pi iwei sa ka politics kumba ka dai banlong ka politics ba ka voice of the people party ka kwa panyalap bat ka kwa panyalam yu pai ba kaya ka politics ka babet ka politics ka bashay bat ka politics ka bakhuy bat kum ka voice of the people party na skwa ban pa mat jong pi ni upor ka bamta ya ka nongrim ka baskem kum ka voice of the people party yeng bat kadai kani ka bangilet na kawai ka jagas kawai pat ban pinsu ya ki pat ba ya ka nongrim ba ka voice of the people party ka yeng abangi kren ya ka nongrim jong ka voice of the people party ka nongrim jong ka voice of the people party ka dan tang artli ki nongrim ndai ki dei ki nongrim ki baskem bargini ki nongrem ki bala ban pentulun ya ka emlang ka salang bat ya ka jingem ka jonga bat ka jongpi ka nongrem ka ba khamat bat ka walang rukum ka thong jonga voice of the people party ka dei ka ta bai ong haktien paring ban wenra ya ka ta ka clean politics ban wenra ya ka ta ka sensyar khadar ka ba khot ka ba suba namar na kalian ka jongi soto lemda ka sensyar ka khadar kalong ka babet kalong ledai bangin ya keren
ya ka jing hiar jong karet karyang haka em lang kasalang ka jungi bat haka jela ka jungi klem ka politics ka babet kalong lenai banyak keren ka jing hiar jong ka pule ka putri haka jela ka jungi klem ka politics ka babet kalong lenai banyak keren ya ka jing hiar habai dei bat kilat jing sumar haka ni ka jela ka jonga bat ka jongpi namar ka ni ka politics ka banrai bat dei namak tadaw na kaliang ka jungi ngiyong kanong rem ka ba khamat kadai kata mayong banwanra ya kasensyar khadar ka ba khut ka ba suba kasensyar khadar ka ba khut ka ba suba ngangit ini si hakini si ngai ngangit play lin ba social media ya ka ba las pin sapriang hakini ka jela ka jungi baro oi ba ngait skam bangi baro ngai kata ba kumno hakini kisi ngilai batang ban marabat ya ka shikamra kajakasong jong Deputy Chief Minister kalut hadu jan prapusan lak tingka tang shikamra ban maramot ngangam sopir habang ayo so bagai ya kani ko kubur namar ngang ladon benta ngalatre ya ka kam sorkar ladon po ka police department kum uway na kipulet langrot ngalai kumno wat nayakren hakta kerdang kum ki minister kat Deputy Chief Minister lingin nom yakren renglai tangki officer ki baret haba ki wan man simti ya ki department ki bapher ngaju solingo nadu tu ki por marsinwan ka kamra ka barang biang ka suki ka barang biang ka rong ka barang biang kitar ka barang biang lot nalok sedong haba wan lagi wai ki officer ki geliang lot ya kita bat lagi pau la ki penlut hakaban maramot tangya ke kamera jong ki officer ki barit dia singla odong kata kani ke politics ka belangam hapo ke jela ka jungi ka bala pinsat ya ka pisa ka jungi jong patba nadu na ibarit shadu shatai shabahe batay na matanaw nagaliang jong Voice of the People Party yong ka thong ka bakmat ka jungi kalong banwanra ya ka sinshar ka khadar ka bakhut ka basuba namang iso tho lada kade ka sinshar khadar kalong ka babet nadu nang tenajrong kan bet shadu shati shapo nreya ba ka kenriang nang tenajrong kan mau kat man post shapo kata kanang kenriang batay na makatadaw ni ko mo pada kat sabapai kadon tang ka jingdo nong kat sabapai namara ba ka sinshar khadar kamlong ka babet ki jingmi ki bami naka kilong ki jingdo nong sudah nakabata jonga jong pi kum ki patba nama kata daw kanong rem ka ba khamat jong Voice of the People Party kalong banwanra ya ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba nre ya bangi ong pat bangi kwa ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba ong ha ban sotho ni gawai ba kalenti ka jungi ban poi syakata ka bangi kwa ru ka dei lingba kalenti ka ba bet ban ngaso kuman na ka por ka bamta nga ai ka jing khublai ya gini ki South Lee ki constituency ki bala Punjab ya ki kertong jong Voice of the People Party ngai ka jing khublai ningkong ya ki pat ba nong sosnong jong nong krem constituency ngai khublai ru ya ki pat nong sosnong jong ka maur keneng constituency ngai ka jing khublai ru pan ya ki nong sosnong jong North Shillong constituency badang ai ru ka jing khublai kham tamani por na ka bata ki nong sosnong jong ka Mawai constituency ki ba suthu bar ki bala ailat ya ka Voice of the People Party bar ki la Punjab ini halo ka nong rem ka bangi election pai ba ngem bani na kalian jungi hagani election ka bangi election pai ba ngem don tan sitingaru ban ai si ki pai ba reng election pai ba halo ka nong rem na mari ong ki pai ba agini ki South Lee constituency bat manga simet hapo mai constituency ngong ladangi kwa ka sinshar khadar ka ba khot ka ba suba bat ka ba dong kam do tata lalapi kuwa ya kabakum kata kan sedang nak kalenti bagi jiat ya kita kinong ilam kalenti kabakum no ladang ila jiat nak kalenti kababet kin mau nginiyo rupan ya kita kibanlong kinong tawan bat kita kibanlong kinong ilam kijong pi kibabet bat sisian kasi nganget kan boy bakum kajalahi ngin so sarong bat ngila ban penkela perdat ya kani kijing so tho bakla kabalong barok sikata bakata ka politics kalong ka bajabo bagata politics sabamut banyak kon politics
kadai betang ke pisa ladam dan pisa melak banyak kun ngangit skem nangle sekamat balai melak ngila ban pelkela ya kadai kejela kejungi bat hang tangin sei maka jingker ku kan long nak bentah way pa way unong som jong kadai kejela ke bait ke jonga bat ke jong pi maka nongrem ke baarpan maka voice of the people party ke yeng kalong ban penne ya ka hok long try jong ni kum ki try mulut la kalong ha ka sinsar ka kadar la kalong ha ktien ka thliek la kalong ha ka culture ka jungi la kalong ha ka jinget ka jungi dong kam ban penne ya ka bat kata ka dai kan nong rim jong ka voice of the people party ni wan smat jong pi pai ba ani por ka banta kum ka party ngem kwa ban ya wer matla epi ngem kwa ba pin join ni ka party ka jungi tang ba piso samshet hagini isi kat sabalek kikran di upra kikran ni ka voice of the people party de na mata daw ngarwan tuet la ka tuet lang haba ka tuet ka kam dei kum ta ni kwa la pi pen ya so ba ka voice of the people party pen ya so halor ka jing so thu ya ka nong rim ba ka yeng kum ki por ki ba menshua ki por ki laleno oh bro ya join ki political party ki ba pher bar ki ba buon rupat kim tip watang ya ka nongrem ba kata ka party ka bagi kilet penyasno kayeng ngiyem kwa ya pi pada aba pi rai ban penyasno elade ba ka voice of the people party ngi kwa ba pensyai ya ka nongrem ka bangi kum ka party ngiyeng knang ba pinami pinle nang ne sakmat aba pi kendo iki weipan pinang ban batai ya ka nongrem ba ka voice of the people party kayeng hangta kanong ka jinskem ya ka voice of the people party bat nga kwa ru banora khmat jong pi ni por bakum ka voice of the people party habagi pai ipet ya kan ke jela ka bi ke jonga ba ka jong pi ngela jam san puai telikis nem jong ka jia nanti jong ka jela ka jungi andai ka basosi pat habagi ipet kam dei shu ka karta ka badang lung kam dei shu ka karta ka badang ret san puai telikis nem kakerta kabla i kabla biang ba bat kakerta kabale sing ila menong watang ka jingim brio kadai kakerta ha kaba narang idak sanpo isnem kadai kakerta ka biang tien pareng kabang long stable ba ha ka jingmut jing perkan ha ka jingim ka jungi bat ki benta baro ndai sosi pat menong bakat ka jela la sanpo tli kisnem ka jela ka jungi ila yo ndai sosi pat abani pek ni ka jela ka jungi idon AAUM mendai tambah idon idon jingkermen hiru abang ipai abang ipet yang ni kejela ka jini balai galang umta san puai tlikisnem ngila syuyat matla klemtep shanungin poi dei nama kata daw ngilong kumni kumbangilong menta dei nama kata daw nagaliang jong voice of the people party ngasukben bar ngaso sarong bar ong khmat jong pine por ka menta bakum ka party kadai tang ngani ka party po ka jela ka jungi ka bedon ya kata ka vision lani kata ka jing yo i jingai namar klem ka vision klem ka jing i jingai nginum poi sa eru ho nginum poi sa eru ngidong kam kumangi ong ya ki khna kumangi ong ya ki khna aba ki pule po school ngi jukli ki pikwa long yu anda philahe bakum juru ye kena apo ki college ka jukli ki kai ka jing thu ka jim ka jong pi kumta kum ka jalaru ngide bendon ya ka vision ngide bentep ka ai ni kwa bat nang ne sakmat arpo laipo saupo sangpo snem kai ka jing i jungi ka de jala ka jungi hato kan long kum ni kum ka long menta njine sa kum ju lane kanang her satrai nagaliang jong voice of the people party ngong ngidon ya ka jingyo i jingai but ka vision lani ka jingyo i jingai jong voice of the people party kalong to revive, to restore and to transform Meghalaya kabamut aktian khasi ong ban penien ban penba bat ban penkeladur ya kani ka jela ka ba ke jonga ka jong pi ban peniem ban penba bat ban penkeladur ya kani ke jela ka bi ke jonga ban ka jong pi ulela kerku ya kani ke jela ka jonga ba ka jong pi ka jela ka bangi so sarong ni juong
nak kawai ke por sekoi pan ke jela ke boleh lo kerku kerpang ke jela ke batut tak ke dut bat kengam kadai ke jing sisa boleh lo kerku kerpang ni kadai ke sempat hanga bat hapi kumno ni penokam ya kita ke jing kerku ki boleh lo ai nak mata jonga bat jongpi ni dong kamendon ya ke jing i jengai bat ke voice of the people party kadon haka ya ke jing i jengai bat ngim kwa rupat kum ke parti kum mga ong nakaway ka tsaka skulipan ngimday ka parti ka banyalam matla yaw pa ngatip ladaw matla uyalam yaw pa matla kay ka banja kinyahap syariat batkan poy ka ikay ka basusi na nangaliang sa voice of the people party yung isim niya kani karay banseng niya ni ka parti daga jintru ba hakaway kasi kani ka parti kan sayalam ya ke jela ke jongi bat ngidon ke jingkermen bakan muslim kata kapor kan sapoi baga voice of the people party da ke jingkershan ke jong paiba obun belin uba soto ya kan rem jong voice of the people party berbelai ya ke julong jiman ke belalen no akipor ke bamensua un ai ya ke jingkershan ke bapurai ke voice of the people party bat abang yo ya ke jingkershan ke bapura na paiba kum ka voice of the people party kani ka party ko jongi ka voice of the people party kamde ka party ka pamatla pakanam yalam matla yapi kum ka party ngitet syae ngin yalam yapi kum upada bat kum kejela ngingim kwa ka dawa bale ngarai ban pinesno yalari bakari ka kenun bat ki parlok ki jongaru ki babun ki ba pinesno bakari ka kenun voice of the people party kibabon na pleng jongi kidai kita gibangem padon bentai ruem bat ka politik sagi por bat isnem kibalek no nai balai menta yawan lang hagaju ka kenhun hagaju ka parti na marngidon ya ka ju ka jing sotu nganga sotu gani gawai lemda ngami syakman kamut kalawai jong ki khun ki kti ki jonga ki jong pi syai kan let kalawai ki jong pi kadau ba balai ngami syakman kadai banga perkat ya galawai jong ki khun ki jonga laranga perkat ya lade simet le sia mangi kum ki kime ki pai kepada nang ni larangi perkat ya lade simet labiang ngenya long kum ni ngenya ai jai ki khun ngenya penbet penbiang ngenya pak skol ki khun ngila banle ya kata henry ka basosi perkalong hatu bila perkat nempang kalawai pat jong ki khun ki jong pi syai gelai lada kalong kumne kumba kalong menta berkata kadai ka dawa ka bapelong nga bangan mi syakmat ban simti ya kani kum utaw nongilam jong konstituensi ban trail lang rupat ka voice of the people party daga jingit pa sisian kasi ka voice of the people party kanyo banyalam ya kani ka jela ka bait ka jonga ba ka jongpi namang tadaw nagaliang ka jonga nga wer ya pi mo namar balai nga sotu nga sokya gani bangakwaru ban penrung hakamat jong pi ni opor ka bamenta nyapan sotu ini ngawai bagalawai jong ki khon ki kti ki jonga ba ki jong pi kamshong tanga ka kti ki jong ki kenma galawai jong ki khon ki jonga ba ki jong pi kamshong tanga ka kti ki jong ki ndai ka shong e ha ka kti ka jonga ba ka jong pi menta kai ka bangile menta kai ka bangile menta ken mau kan rai ya kalawai jong ki khun ki kti ki jonga ba ka jong pi kalawai ka bakumnu ikwa kan ai ki kalawai ka badu jingkermen kalawai ka badum lane kalawai ka basyan bat ka badon jingkermen kasong hanga ba pi menta ayu ngile menta kan long ka jingkerku lane ka long ka jingtem nam ta kalawai jong ki khun ki jonga ba ka jong pi ndai ngai ani opor ka ba menta kum kita ke belah terang bat kum kita ke belah sotu ya kanong rem jong voice of the people party ngin ya trailang ken mau kadon ke bor hau pat ba kumorong mene abang ikren ya kesensar pat ba ke demokrasi ke dai mapi uban rai ndai ban rai we arut ndai mapi upat ba uban rai ya kalawai jong kani ke jela ke bait ke jonga ba ke jong pi tangawai ngakwa ban nang dia por aku akan banding kapor tangaway abapi penyesno ila dia ber voice of the people party kedan kawai ke jinglong kabapi hak bandon bakata kalong ka mensim
len ladi mensiam len ladi kum kinong ngam jo voice of the people party ka jingrai ka jui ban mi shikmat kamde bangi mi ban kamai spa kata kamdon ha ka jingmat ka jonga lemne ha ka kenhun ka jongi ha bangi mi shikmat idan tanggawai ka thong ban ai ka ji shakri ka pakai yau pai ba ban ni dong kam rupan ban len yaladi klem kani kamen siam len ladi yang namla yo pi ong ngi pesno e voice of the people party bang kwa ban yonong kata kamdon ngiru ngi mi shikmat da bangi len yaladi ban aba pi pensno yaladi ban voice of the people party ru kadai da kata kamen siam bang kloi ban le na kamta ka ba na kamta kalawai joki khun kiti ki jonga ba ki jongpi dari mata daun yang por ka banta na kalian ka jonga ngai wer sai sien pan ngai wer ki to pat ki bramdon satei ki bramdon alenti ban penkloi ban wan sakani kalempung ban siap dalam ka jong skor ya ka jing pensai ka ba khambnya no president ramba jongi hakani por ka banta ban ngakermen kanum kotno tang ka jing kendu kumne mansuan mansulong tangkinong so nei onda plami on lakut kani kajingang pin yasno da kajing so thu but the voice of the people party but nang ni sukmat kan sedang bat jong kajing trailang ban wanra ya kata kajing kala kabangila angnut baro sikata da kabangi sedang nang ni nak sedang kabai ke jong pi napo mau hati ada kermen kadum dei kasian kabadingkong kabangin ya kendu ya pi bangin i markamat kumni bangin ya khublai kiti kumni nega ne tang ka jing sedang bat nang ne shikmat ngin nang ya trelang hadu bangin da poi shakathom baka voice of the people party kan poi ban sinshar ya gane ka jela ka ba ik ka jonga ba ka jong pi ban hang ta pin so thu ba hang te ka ba sinshar kare ka ba so thu ya ka sur ka jong pai ba bat ka ban le ya ka ek ka ban na ka banta ka bha kamiat ka jong pai ba tangni kintian na kalian ka jonga khublai sibun khublai sia jaru ublai kur khuti